Mày y cái này cái tụp pia. Pai bông pek. Tong mama manu ba ai maya me yang birthday Christmas. Hatu sini aku bener. Menyethok mama bi maya. Sisa. Ban teriak maya me me. Maya le cukup angel sya. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Neutrep National Youth Front South East Sora Circle, kladawai gi bor sarkar bantung dagi samlawat kam balit tho khana samari ban palai no iki no high school khna makanam ta ika puli puthi joki khana school. Hau karwo blapha daga seng HNYF sigilat pathai khubor rengkat bat ki video unong aitin jong ani ka seng ba banjab khongwir ulay thu ba kala IT ru daga jingtho saka office block development officer ka Shela Bholakanj block hak bia dei bakani jingdawa te nakaliang kaseng ikwa ban pensai spi pai ba bai dei bat kan sensus ya kabangi ngilawan mi siapa SDO bat aka jimpang dan jung SDO ngila bu ya kan jingtho dia po office bat ngila ni mi pada po office jung video bat ngila ai ke jingtho si video ha kabang ngila kedau ya kini kilai teli kimat kabenikong kemat kabangi keren kedai sipang kinu ikai ba bayak kinong hikai la pendan kam ada kesorka aga hakini ki atli ki benta kata ke baningkong ke election commission ka ba ara ke bete ko sensus activity nah tika kata ke jing hak bete bu jing ju gini hikai ka lomba lada kinong hikai ki sim ya kani ka benta ka ba ki la penut por kani ka benta ka ba peta ada ke government ya kini ki atli ki benta ka ba ki pendek ka kamram kani ka kata pat ya ki hak bete pat ka puli putih bat ngila ban kedeu hang ni ba balik ke puli putih ka hiar ka deh kan ke benta ba ya kapur jong kinang ikai la pendun kam no hakini ki benta ke BT election commission ba ka BT ka sensus di habala da pendun kam ya kinang ikai hakini ki benta haba kinong ikai kila lek pat syaki school ban sim ya ban ai ka jing ikai ya ki kena bat kapelong pat ya ki bakin sim double ki shutter double ki course namar ba kapo juki kala duna ban pendep ya kita ki course kat kum usnan dan takadau bakani ke pendapat kapo syaka jingta ya ki kena hakbo jabing bat hakbo bat hakoi ka khian bat kani kaba ngikwa ban bu jingkili ya ka health department hadu kadon ne ka survey na ka benta kita dikena ya kapa kinong hikai la pendon kam ya ki hakini ki benta but haba kila sim pa di ka benta panikai bakin prung jupo ya ki kus ne ya ki chapter hatu kan kata ne ya ka koi ka kia joki kena te hakabai dai bat kani ka benta ni so ban ong ba sange no ka ikam ka bukam ya kinong hikai hakani ka benta BT election commission bat BT bat kani ka sensus kana bagi noi kai kila pendep ya ka kamram na ka benta ka puli ka buti kana ba ka jela jui ka kiu ka jingnang ka cesta na kata kadau iso banong ba lada kinong hikai kim yo ya kata kapur hakani ka kam puli puti ka bakin ai ka jing hikai ka pura sikina syaki hina na kata kadau ka education hakani ka jela jui kahia te kabenta pat kapa habai de kani ngilaan no kejimut le karan video ngilaan kejimut bin thungno daki dak youth unemployed kiba dan hakini ki jaka ki jongi bakin sim ya kani kabenta bakin tho ya kani ka sensus da kaba kinyo ya ka training kumpala juba da i video bakin ai ka training kapa laisni kaba ngila keli na i video pakata ka training kapa laisni hatu kala ne ban penti kena bah kini ki basim ya kani ka training kila ban shet ya kini ki dokumen ban penti kena laki de ki dokumen ki bam shisha ne ki de ki bashisha nama ngin pen iya pi kum kan kusa kapa wat ka police department haba kala yo kem ki nom Bangladesh
ki shimpor ban pet ban check ya kini ki dokumen nama ka jing thok jong kini ki bri ki banaba da ka baki peni da ki dokumen ki bamde da ki dokumen ki bamde ki basisha de nakalem jong kasen ni so banong ba ngi kenturu ya ka sarkar bakan perkhat bakan pe sani benia ba kade ban aila da kini ki kena kiba mudon kam don jam kiba na start akini ki tanjungi bakin sim ya kani benta nama kapor kin kamyo shibon kapor lada kade hakaba ki hap lada kam ka sha ki bakin training lais ni shitayo wa shibnai ru ki kapor kan kamyo yaki nama kite ki kena kibam mudon kam don jam kiba na start kalong ru ka jing yarap na ka benta ka jong kena benta jongki de kendit pat abang ipai pat siapa ka hakaliang jong ka jong kisnong kita siapa ka customary right jong kisnong kata meneng ilai keren jong kisnong kita pidon ka hok bantip ba ya kinong snong jong hamal la kisnong na kata nilai keren ba dei ban pentikna ba we ki eksekutif membala ni nakaliang jong ki eksekutif membala jong ki dawasno ki deban don lang akan ka benta ka ban sim ya kan ka sensus nama bakila ban penti kena ya ki briu la jong hala ki jong kisno la ki long ki briu bon shong be an la ki long ki briu ki ba long tra nama hakiti ki tan bodra jungi ngitip bakade ko ba yes ba markup bat ka Bangladesh na takada pa don kajing ma habang ya kren siapa kajing buhay sinong jong kini kibajelah ni kibari nama ba katkum kani ka sensus kala kadeusya ba ya kajing lum jitip kadai lightly kita ki question ka ba kinsim ya kajing tip ya ki kendau ya ka jaga puta ya ki jingdon ki jing bat ya klik brew di ladang ikan siapang kijaka puta takada ong bukisnong ki bandon ya benta kana bukisnong kila ban pensisya atu laki ni kijaka kidei ni kijaka ki balong temporary ni ki balong try nama hakti kijaka boda labun da ki we pat kijak ki bom de ki try bulu bat ka we ni syuka ban keren ban keren ru ya kan ka sensus syajak dari spa sapukra India ka Census of Indian Act sejak dari sepak sokupra nama akan ke census ni akan ke authority census ni bakal penkubuat tang ya ka central government bahkan appoint ya kan ke census ka district council kamla pan shimbanta habaya dei bahkan ke duty dia hang ni bakal ke dosha bakal ya like ni kam itu ya ka district council bandan benta akan ke national census hari India di ladaka district council dan sungai kemudian kahok ya katai ka sensus bantip ban pej benia katkum ka ikhtiar ka joki ka kata madyong bat ka bam ro ya kahok long try ka jat benrio ka bri inyau trap ti hakata na kata daw ibu ngikwa ban kentu ya ka diskonsil ru bahkan sim kia akabaya de batkan kebenta bukan tahu kinu pilat kelenti kenapa kan diskonsil kandan kajing yatip lang akabaya de batkan ke sensus nama ba balai mengikdeu pakta ya kasnong kata nama bakani ya bar nama balai ni ong bai kisnong ki hap bandon kamlang kisnong nama kani ka sensus kadon kajing kandon kajing yang bakla ada kisnong kimdon bentalang kemudian lada kisnong kemudian bertalang lada ki pendekam ya ki jaka bat ki map jo kisnong di lada dei haki simship lada dei haki sodarship ni lada dei haki wahada konfederasi pat ka kta ru ngisub nang baka kta ru ya ka customary right jo ki pai benriu haki dor barsunong kat kumbala pun kubwa daka sikshide jong pai ba habai dei bakanika benta poka ya kanika agency yang panes ke ba tray tentang ni po NIT po sora ti nakaliang jongi kung kuseng ni bu ni ai ka chipsaj pi ba ya kanika issue mila sim mila pesajur ya kanika agency ke mana ba ti nakaliang jongi ni
lalet banyak kendu ya usiam buat ya kibo berpek juga NIT bak kajupa bang iyo kalau ba kadang-kadang hak besar juga kuat hadin bak ke isi kala blacklist ya kan ke JNC tika ba solungo bat kalau ba nakalen ke jok ke isi khamlet ban aten what ya first hearing mental ada likely hearing mereka khamlet ban ya first hearing khamlet ban aten pi ka basong ngo kalong ba ngibu basically kalong ba saya kita ka ikhtiar jongka trade license ka bede kini non travel pi kalong ba ka ke ICC kadika khlidu ya ki et ki hima ba kalong ru ha ka jukupor ba ki ilai kini ki jensi ki ya ilai ya ki kos milo jongka da borsno kadol ba hima ba ka ba khadu kolong ba ibu kajingkeli kat kum kajikwa cepat ba kan ki jensi hadu kat mentan kadang-kadang kasti order bang ikwa ru ya ke isi bahkan ai ke jupang bakat pensya cepat ba halor kan ni ka benta. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika shnong no ngi kwayo sngo bhan ika shnong de lakot kalayat dikila pen sngo hina shnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban pmi ki kam ki jam jong ki bre jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pej yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni hak jella kadon kata kendon ka ba 90% of non managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung ganun project. Hindi ban shoot ho bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kinigi project. Nget yung nga opi kabakado ka jimuntoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.